Kajing ai bat kajing suk tu kan long hapi na ublay ukpa. Ngapdang subhay pi sya kani kajing puli Bible halor kajing sisya sapang ublay. Kalenong jongi menta kadai sapang uai u Jesu Christ. Ngila pule hakilenong baladap ba dan syu da ka waipat kajing tep kabalong kong san ai hakini ki sngi ki bakado palat ban ya kajing tep ya ublay. Bat kala julong kum tahi lengba ki arta baro kajing itu ya ublay kalong kan nongrem baning kong jong kan nyam basisha. Kat kum ka Bible kajing mane ya ublay klem da itu ya kalong ka bathala bat ka bala no ai. Ublay u jangi baru kwa bangin itu ya. Hapdang kajing sakma bat kajing bomwat jongi ya ublay da kajing bom chukut ulapha ya uta ulong renyang ubabit dor tam ban ai hangi ya kajing sampang khanang ban itu ya ublay. U Jesu ulawan ban pen scam hangi ya ka hukum ka bakhongsan na baro badon tang uway ublay basisha bad dan uway pat henry tang mau. Bad tang kumta henry ulawan ru ban pen itu hangi da ka basyai ba une uway ublay ulong uta ukpa ubah banan. U Jesu da pen scam ba kajing tep ya kan kajing sisha kalong ka badon kam na ka benta kajing bom chukut. Uang kanete kalong kajing bom chukut bakinyo itu ya me ublay basisha tang mamehi bade u Jesus Christ ya uba melapha Yohanes khat nyau dekat ka balai. Kat nu kalong ka basyai kani kajing hikai sapang uway ublay. Kat nu jingbun ki dekat Bible ban kersyaneka. Tang ba kajing bom chukut kam kentup tang ban itu ya ublay basisha. Henry ka kentup ru ban itu ya Jesus Christ. Te kumta kalong ka badon kam baha ban itu ya Jesu kumju kumba ya ublayhi. Namar kata kajing kali kalong uai u Jesus Christ. Lada ublay basisha ulong ukpa ubah benang te uai pat u Jesu. Kalong ka basngaw si ban itu api bakadon kajing elek bakraw habangi sedang ban ketak ya kani kajing kali uai u Jesus Christ. Amla ban len da unu Kristen ubadan kajing te babnya sapang kajing elek bakraw bakadon kajing syukor bama sapang u Jesus Christ palat ban ya kanu kajing syukor. Namar kata to sumar bau nuru unum syukor api. Habangi pule ka Bible ngisyam bawat na du kapor u Jesu hi kaladon kajing sungtu bakla sapang jong u hapadang ki breu ki bakamela de bakide ki breu blai. Hamathayos khat nreu ka dekat ka bakat lai hadu khat saw ka Bible ka ong. Habau Jesu ulawan syakipang ka Kaisarea Filipi ula keli ki senran jong u. Uda ong ki breu ki ong uai yang au khunu breu. Kilaya ong te dan ki baong u Yohanes unang Pembaptis. Ki waite u Ilyas bat ki waipat u Jeremiah lane uway na kinong lupa. Da ka jing si ki senran kim ban se ban pla hau Jesu baki Israel kim shimla itu yo Messiah jongki. Hoj klam jing artaten dan katukat ne ki ba itu shisha ya u kumukunu David hadin baki yo iya ki kamba jong u. Henry ki babon pada ki kloy ban pediang yu utang kum unong lupa. Henry kim shimla ngek ba ulong Messiah. Kalong kumne ha kaporu Chris uway uong da kumne beruway baru uong da kumtai. Kajing artaten bat kajing bom tikana ka sensyar ha kajing mo berkajong ki babun. Kumno pat hakini ki sengi bamenta hatu ki breu ki dangkul mar saphangu eu Jesu. Bun ki breu ki tharai baki Kristan baro ki donya kaju kajing sungtu saphangu Jesus Christ. Penban ka basngausi kalong bawat hapadang ki Kristan ki don bun ki jing sotu baper saphangu Jesu. Uway uang bau Jesu hi udai ublay basisha kata kamut ukpa bahabanan. Uway pat uang kata kadai ke babakla.
U Jisu udai u persan u baar jong u belai lai hawai. Badang tau wai pat uang kataru kadai ke babakla. U Jisu udai u jing tau baning kong jong u belai. Lane udai uta u belai u bakampo banyau kupa. Baru wai pat uang u Jisu udai tang unong itu lupa. U balasyak penkup da ke bor mensemakut. Kidan saki wairu ki jing hikai ki bangam shimla jer hangne henry kine ki bangalaya thu api kidai ki bakampau ha ka pertai Kristan. Lada pila juyo sengawi kini ki jing hikai mentah kesengi pin sayo sengau saya ka waipat ka jing hikai syapang u Jesus Christ. Tengah kerpada api sengau bahaya syabat na. Hoj ngamanjur bakalong ka bom la long bakini ki jing hikai baro kin dailut ha ka juk kapor. Namar ka dantang ka wai ka jing shisha. Hoj ngayu i baka dan ka jing per bakraw ha padang kini ki jing hikai syapang u Jisu. Henry kanu kadai ka bashisha. Kani kan kadai ka ka bang kwa banya wat mentagas ni. Bat nasu tanat bane thu api bangila ban tip ya ka jing shisha. Te kumta ka jing keli kalong manu badai bat manu ban bishar. Ko ki parlok bait ha kani ka jing pule jongi menta ngin sya ba ka Bible hi marwai kan ya thu hangi ya ka jing shisha. Lada pi kwa ban lat na ka jing suthu bakla pi hab ban ngat tang ya ka tien jong play marwai. Bat wat ngat ya nga lane ki wai ladang i persya ya ka tien jong play. Habang ipai biang sya ka jinga keranu Jisu bat ki senran ngiyo i ba u Jisu sengau bahaya ka jinga jong ki Israel. Ke ka ba u Jisu sengau tenat ban yo sengau kadai ka jingat jong ki senran jong u. Hamatayos kat nreu ka dekat ka bakat san u Jisu keli ki senran. Pite pi ong bang along way. Pite pi ong bang along way. U Jisu keli kenang ka ni ka jing keli ban ai ladi ki senran jong u ban pla ya ka jing ngat jong ki u. Ban pla ya kata ka ba ki way ki babun ki shifting ban pla. Ya ka ni ka jing keli jong u Jisu. Way na ki senran ba shir raham jong u ulam mikmat ban jubab da ki ktin shlur ki ba syaya. Matayas kan reu u Simon Petros oleh thu barulong melong u Chris u khonu blai ba em. Kat no jing syai kat kini ki ktin u Petros te omla lanshu. U Petros u klam ong melong u Chris u blai ba em bat bashisha. Henry u ong melong u Chris u khon jong u blai ba em. Hato piyok kem ya kini ki jinga per. Tongin na pechu shu u Jisu u don bat ong ayu halor ka jubab jong u Petros. Hato u Jisu penram ya u. Matayas kat reu dekat ka bakat nyau u Jisu te ule thu bat ula ong ha u. Suk mame ko Simon u khonu Jona na baka do bat ka snam kam shim lapan i ya kata hame. Henry u kupa jonga u bah benang. U Jisu shim lapan ram ya u Petros. Henry penban ula kerkhui u. U Jisu u ong ba udai u kupa jong u bah benang. U ba penpau ha u Petros ba ulong u khonu blai. Ka jing tip jong u Petros ya ka ne ka jing shisha kam dai ka jing start jong u hi. Henry ka dai ka jing ai jong u blai ka balapan pau ha u. Kum ne la hikayo Petros ban ai ngu u blai. Namar kata ka jing tip ba kodor ka ba umla ban thiet da ka ksyar la ne ka rupa. Sa ka waipat ka jing hikai ka bang yo nang ne ka long ka jing tip batikna. U Jisu u klam ong ba kam la lei than la da phim ithu yu tang ba phila ngai u lem ne shim la ong ba phila ban ngai kumnu ru shapang jong u tang ba phila ngai u ko ki parlo ni don kam ban tip tikna u u Jisu kani ka jinga kran u Jisu bat ki senran kapen i haduk katno kalong ka badan kam ban ithu yu Jisu kumbau long ha ka jing shisha. Kanu ka jing hikai ka ba pentam lani penduna ya kata ka bau blai ulapan pau hau Petros
kata kalong ka jing hikai bakla. Nanta habau Petros upla melong u Kris u kunjong u blai baim u Petros u palang ya ka jinga jong ki apostol baro. Ki apostol ki tep syai ba u Jisu ulong u kunjong u blai. Labun sin ki apostol ki layu i ya ka buram jong u kun u blai. Kumbala penpau ha ka long renyang u Jisu. Men ba u Jisu ya halor ka duriau bat upen jam ya ka leer bajur ka Bible ka ong. Te kita ki baha kata ka ling kila yamani dem yu ki ya ong shisha me u bau khunu blai Matthias khat sao de khat ka balai pulai kadon ke e ka ba pelong yaki bakin pla bau Jisu long u khunu blai bat kata ka dai ka buram jong ka jinglong blai jong u kumnu pat syapang u Yohanes nong pen baptis layathu hangi ba ulong uta unong lam ketien ban pen krek ya ka lenti haswa jong u Kris u blai lopha karpang yu khnang ban pen itu yu Kris haki Israel u neu breu ba krau jong u blai u phla kumno syapang u Kris u Yohanes uang te ngalayo i bat ngala phla ba u ne ulong u khunu blai Yohanes kalnong ka baningkong ka dekat ka balai pusau kani ka jing plau Yohanes ru kalong ka basyaya nanta ngi syam shushu ha ka Bible ba ki don sa ki wede ki senran ki ba itu shishayo Jisu kum kanuksa u Nathaniel hadin bau yo i bau Jisu la tep lupa syapang jong u ong ko rabi me melong u khunu blai me melong usim jong u Israel Yohanes kalnong ka baningkong ka dekat ka basau khandai. Kamar tharu ka ong hau Jisu hot ko trai ngalangat ba me melong u Kris u khunu blai u bansa wan sya ka perthai. Yohanes khatwai dekat ka ba ar punyo. Bat u inakru shwa ban shim ya ka jingpen baptis u plashai hau Philip ngangat ba u Jisu Kris ulong u khunu blai ki kam ki apostol kalnong ka pra ka dekat ka balai punyau ko ki para bat ki hinmen jonga piu i hadu katno kalong ka badon kam ban pla ya ka jingat hau khunu blai hadin ba u Jisu ula penpet ya ki khmat jong u bala khamat la ka jingkeli ka baningkong ka ba u keli u kalong menget hau khunu blai menget hau khunu blai kani kalong ka jingkeli ka ban ningkong ka bangi dei ban jubab shwa bangin long kinong but ba shisha jong Kris ki jingte babnya jong i baro bat ki jingle hok jong i baro kin long leno ladangim jubab bah ya kani ka jingkeli ban ningkong jong Kris tongine pet kumno uta ubalakha matla upen pai ketin syau Jisu Yohanes kalnong ka bakhandai ka dekat ka balai pusan hadu ka balai pupra kong kumne te ulaya thu bat ulong u te ko kenrat bangan yo ngat hau u Jisu te ulong hau melayu iru ya baru ta u bakran bat me ulong ma u te ulong ngangat ko trai bat ulamani dem ya piui haba une ubala khamatla upediang yu Jisu kumu khunu blai upediang ru ya ka bor jong bat ya ka jinglong blai jong kani kalong ka badon kam ban sngotu namar ka jingat hau Jisu kam dei tang ban ngat syapang jong handrai ban ngat ha ka bor bat ka jinglong blai jong kumno pat syapang Paul u apostol u bakam haden hatu ma uru u itu yu trai Jisu ha Timothy kalnong ka baningkong ka dekat ka bakat ar u Paul uang namar ngala itu ya uta ha ubang ngala ngat bat ngangat skam ba ulong ubala banda ya kata ka bangala IT ha hamar kata ka sengi hatu ka jingtip u Paul
kaya per na ki wei ki apostol baro hato ma uru uyok pedang ya keju ke jingtep syapangu kres kumbalong ya ki wei ki senran u Jisu ula jet ban pen itu daladehi hau pol u pol u yathu hangi kumne henry ngapen tip hapi ko para bangai syapang kata ka gospel ka balaya thu khana manga bakam long kat ba kumu breu namar ngam shimla pedang ya ka na breu lemne am shimla hikaya nga ka henry kalawan hanga da ka jingpen pau u Jesus Christ Galatia lunong baningkong ka dekat ka bakat wai hadu ka bakat har lada pisham ba ka jingika jong ki breu kami hapsur bat ki jing tho upon wat shaptin ban kan patjaki ka bahai ngi ban shania ha ka jing hikayu pol bat ban kampan sha skori u namar ulai yo ka jing pen pau direct now Jesus Christ nadu ka to ka por ba ulai yo I ka jing teng shan ka buramu Christ u pol ula IT la ka jing im show Christ bat ban ya lap ya ka gospel Christ bat ka jing hikai baning kong kaba ula pelajing mut ha ka ministry jong kalong ban pen itu yau Jesus Christ syaki breu uang namar ngala kujing mut banum tepi airu ha pedang jong pi henry tang u Jesus Christ ningkong kuren kalong kaba ar ka dekat kaba ar hatu pio kem ya kani ka jing ong upol ngala ban tiplu te ki jing hikai jong ka Bible baro henry ladang ngam itu yu Jisu amdan ka weiru naki kabala ban pen imyanga ban tip yu Jesus Christ kalong ka bakam khong san ban iki baro ka Bible ka yathu hangi batang kat nukat ni sngi hadin ka jing kelak bamut bat ka jing pen baptis upol ula sedang ban ya lap ya ka gospel ha ki Jew ki bah Damascus ki kam ki apostol khandai ka dekat ka ba arpau te kumne ru ulaya lap yau Chris haki synagogue ba ulong ukunu blai kani kadai ka sermon baning kong ka ba upol ula juya lau uhikai ba Jisu ulong ukunu blai ko ki parlok kani kam dai ke ba sujaran kat upol usngau thu ba ka jing itu yau Jesus Christ kalong ka ba dan kam na ka benta ka jing impom chukut nangta sa kawai pat ka jingkeli kalong hatu ki breu jong ka testament barimpat ki tip bau blai udan kun hatu ki breu jong ka testament barimpat ki tip bau blai udan kun proverb kalnong ka balai pau ka dekat ka basau ka angkum ne uai uta ubala kewar tat sebenang bat balahya uai bala lum ya kal halaki kti balakam uai bala tek song ya ki halaka jangko uai bala pen scam ya barok ki bakut ka kendau ka ka kerteng jong bat ka ka kerteng khun jong lada metep uai bala pen scam ya barok ki bakut ka kendau kalong ka basai bah bau nong thok proverb phang ne ukran saphang ka jing pen long ya ka perthai ka ka kerteng jong Klam jing artatin une udai uplay ukpa bat ka ka kerteng khun jong une unum dai waipat na loru Jesus Christ katkum kane ka dekat dai ukpa baru khun ki badan benta ha ka kam jong ka jing pelong ukhun jong blai ula dan lupa na du shwa ka jing penlong ya ki bar ki kpatan men jong ka testament barem ki tip ba ya kata nanta hakapor baki laingut ki parlo ku Daniel ki syak bret syak keluar ding namar ka jing bom ko ngu jong ki ya ka hukum muslim laong bau khun jong blai ulawan ban pentengan ban ya dai ki hapdeng geding Daniel lai arpusan usim Nebuchadnezzar ruang hakmi ngajo I saungut ki breu ki baladlut ki dayat kai hapdeng geding bat kim dan jing mensau ai ruam te ka doru basau kalong kumukhun ki blai
Ya kani ka kenten ukhun ki blai kan comeback ladangin ong ukhun blai kumbala tho ka Bible English King James Version. Amla ban len da unu unong pule Bible ba minat. Baudeu Jesus Christ ubala dan rengkat bat ki laingut ki samla Hebrew ha keluar ding. Henry ka jingkeli kalong. Kumno une usim ba mane blai tau utip yau khunu blai ulong ba kumno. Klam jing artaten unjin dala tip ya ka jing shisha lengba kita ki samla Hebrew ya ki ba uhi ulabu halor ki kam ka snap jong ka Babylon. PUE kini ki samla Hebrew kilong ki nong pla ba yai ne jong blai ba shisha. Haba ki sha kali shpang ka jinget jong ki kilong ki ba kloi ban jubab klam jing artaten. Ha karukam ka ba shai ki pla shapang blai uba kimane ha ka jinglong jing im jong ki ka ba man la kasni. Kilaya thu shapang Christ unong pen im uban sawan. Bat namar kata haba usim uyo iya kadur jong utaw basaw ha keluar ding ungat ba ulong unong pen im jong ki Israel ukun jong blai. Bat sa kawai pat ka dekat ka bakran shapang ukun blai kadai hasam kalnong ka baar ka dekat ka bakat wai hadu kata. Tu syakri ya utrai ha ka jing syaptiang bat to ya kemen ha ka jing kenyu. To do ya ukun ya un bitar bat ba piyab do no ha ka lenti naba ka jing bitar jong u kan sa me kloi so kita baro ki basanya au. Laya thu bangidai ban syakri ya utrai ha ka jing syaptiang. Klam jing artaten kani kan taubat ya ublai bashisha ukpa ubah benang. Banang talay thuru bangidai bando ya ukun. Ka jingkeli kalong nalor ublay ukpa samanupat ubalong bidor ban yo ya kaburom sim. Omdan shu nalor ukun bakanja blay jong uhi u Jesus Christ. Kamut ayu bando ya ukun. Bando ya ukun kamut banting burom ya kumju kumbangi ting burom ya ukpa ubah benang. Bando ya ukun kamut ban penpau ya kajing jongi hau. Kumbama ula jangi bat ula IT ya la kajing na kabenta jongi. Lakot ingi bando ya ukun da kajing baklemar sang. Ko ki para bat ki hinman jonga. Wat angin ya tang da kakten hi lemne do thle henrai ha kajing la bat ha kajing shisha. Token mau pi yo Judas Iscariot namar ba uklam shim la perkajleu shwa bando ya ukun ba ko jong ublai. Nganget pite ba Judas ulong wei na ki breu bala shapit poet haka history jong ukun benreu. Namar ba ula shekla ya parlok ba eja. U Jisu u ong shpang jong u. Ba kala bahai utau breu lada shim la kasa tiayo. Namar kata to wat but phi ki den jap jong u. To ai ho khunu blai ya ka buram ka ba udai hok banyo. Nang tau nong tho samu ong suk kita baro ki ba shania au. Ban shania au khunu blai kamut ban shania au na ka benta ka jingpen em bat ka jing su spa yangi. Da ka jingat ho Jisu nginyo pdiang ka jing yo ma pe ki pop. Bad ya ka bor ban job ya ki jing pen shoy bad ban im ka jing im ka ba pen sngo baha ya ublai. Tep yo i bon ki breu ha ka testament barem ki tep baha shapang khun jong ublai uban sa wan ban pen im ya ka perthai da ka jing im jong u. Phila ban sngo lango balai banga ban hadu katne ya ka jing long khun jong Jesus Christ. Kadau kadai namar ba ka long ka mat pedang ba khongsan jong ka Bible. Yohanes arpau dekat balai puai ka Bible ka ang. Henry la tho ya kini ki eki eru. Ba pin yo ngai bau Jisu ulong utau Chris u khonu blai. Bat ba haba da ngai
pinyo ka jing im ha ka kerteng jong u ka jing tho ba khoj barok ka wei na du Genesis ha du jing pen pau ka phla sha phang u Jisu ko mu khun jong u blai ka dei ka jing shisha ba ko dor bat ba itana tam ka ba u blai u la ju ai hau khun ben riu ba leng inum e cha ka ni ka jing shisha wat ya ka balang ru la te halor ka ni ka nong rim bas kam pen ban manta ka la long ka jing shisha ka bala klat no da ka perthai Kristan ban ngat ba u blai umla ban don khun ka long ka ka ba khla ba namar ba wat ki ksut ru ki tep ya u khun u blai habau Jisu ya kendo ya ki ba shong ksut ka Bible ka ong kum ne ki men sim bom khut ru haba ki la yu i u ki la ya dem krop ha khmat jong u bat ki la ya perta ki da ong me long u khun u blai Marcos kal nong ka ba lai ka dekat ka ba khat wai Lucas saw ka dekat ka ba saw puai ka Bible ka ong ki ksut ru de ki la mi no na ki ba bun ki da perta jam ki da ong ru me long u kres u khun u blai Henry habau la snang ki sha ki ban kuran naba ki la tep bau long u kres ki ksut lane ki angel bala hapno ki tep yau khun u blai namar menshwa habnang ki la long ringkat batu tang bawat la ki ithu yu kim don shu ka jinga dai ka ba batu bat ki jet ban kan pat ya ka ikhtiar ba don bor jong u ki don e ka jing tep ha ka khle Henry kim don shu e ka jing tep ha ka donot to kan mau banom klat ya ka ne ka wai namar kumba ka met klem ka men sim ka long ka ba yap kum taru ka jing tep ya u kres klem ka jing dai ka ba jan batu ka long ka ba yap lada phim pat yo pet ya ka lunong ka ba san jong ka ne ka series nga kan tu ye phi ban pet ya ka khnang ban sngu thu khamba kamut ayu ban ithu yu blai bat yo Jesus Christ kadon ke ka ba khampalat ban ya ka ba shu ithu dorkmat mentaga sngi ngila yu i ki sakhi kadu siap ka duryao bau Jisu ulong ukhon ba shisha jong blai wat ki ksutru ki tep ya kata Henry khnang bakan long klem jing kran dong shu na kwa ban kan thop hang ne ya ka jing phla shimet jong Jesus Christ ba jong blai ukpa kumnu Jisu plash phangile de hato Jisu ukamile de kumu khun jong blai Yohanes lai khan reu Jisu ong na bau blai ula e kata ka perthai kat bau la ai ti no yau khun bala khamar wai bau e ru bang nga cha u unum jakshu Henry unyo ka jing im bom chkut kat kumu Jisu ha kan nikan lapan pau shnai ka jing e ju blai hangi bau blai ula pha yau khun bala khamar wai sha kan ka perthai bangin yo im da u hangne u Jisu u plasha phangi lade barkadan sa ka wai pat ka poru bau Jisu ong da ka bashai ngalong u khonu blai Yohanes sipau kat khot ka balai phun reu bat man ba urang ba ling do u kali u Jisu law long shi shau Chris u khonu blai u Jisu u jubab shai ngalong ompat dan ka wai ru ka sin bau Jisu un playa la de bau long ta wei blai ba shisha ya kane ka buram u klam shim halade Henry u ai tang shau kupa jong u marwai u Paul ha ka thi shakinong Thessaloni u ong namar makihi kia pen bana sha phang jongi ka ba kumno ka jing pdyang jong phiangi bat kumno phila phai sha u blai na ki blai thau ban shakri ya u blai ba em bat ba shisha bat ban khmi lenti ya u khun jong u na banan ya u ba u la pen mi pat na ki ba yap u Jisu kan u bala pelat yangi na kata ka jing bitar ka ban sawan ningkong Thessaloni kalnong ka ba ningkong ka dekat ka ba khandai hadu ka ba shipau ha ka ne ka dekat
dan arngot ki long renyang ublay ba embat ba shisha baru kun jong ladau jisu ulong ublay ba embat ba shisha teu eipat ukun jong yau bau lapen mi pat na kibayam shisha kata kam ya hap eiru kalong ka ba shai ba bau ublay ba embat ba shisha udai ukpau ba benang badu jisu pat udai ukun jong ublay ba embat ba shisha tementa tongin ya paino shaka jing plan jong ublay watla ngalabu hadin ya kani ka jing plan jong ublay penban kadai ka jing plan ka ba kam kong san na baro ningkong Yohanes kalong ka ba san ka dekat ka ba kendai ka ongkom ne ladangi pediang ya ka jing plan jong ki breu kata ka jing plan jong ublay kalong ka ba kam krau lada pila pediang ya ka jing plan jong ki apostol bau jisu ulong ukun ublay kadang don sa ka weipat ka jing plan ka ba kam krau ka ba pidon kamban pediang bat kata kalong ka jing plan jong ublay bun sen ublay ukuran lang bau jisu lang ba ki angal lang ba ki kepatan men bat ki nonge thulupa bat lang ba ki apostol ban ai kubor bat ban mahami ki breu henry lada ublay uwan ban keren hangi daladehi klam da pendan kam yano ban mi kmat na kabenta jong u kamut ba ublay ukwa ban walam hangi ya ka kubor ka ba kordor bat ka ba kongsan na baro bat ka ba ngidan kam ban pedang nasngau tenat ban itu api baki dan lightly ki jingjia ba kerpang bau blay pom cukut ukran daladehi na kabenta ki breu ka jingjia baning pong kadai hakapor bau jisu usyapan baptis haswa bau jisu unya kendu ya ki jing penshoy ha keriklau bat ban sedang ya ka jing syakri jong ublay ulapen sle dong men semakut bat ulapen don burom ya hakmat ki breu jisu te andalapen baptis ya lo keu na kumne na ka hakmiru la play ki benang ya bat ulayo iyo men semu blay ba udawan hiar kum kaparo bat ba udawan shongru hakmiru ka ktena ki benang ka daong une ulong ukun jonga uba hau bangas ngau ba kanekan kadai kata ka jing plau blai une ulong ukun jonga uba hau bangas ngau ba warlau jisu ulawan long breu bat ula shem halade ya ka jing srem jongi warla ula shem halade ya ka jing long ka ba kampo bane ki anga ka ktena benang ka pen bana bau dai ukun jong blai bom chika nangta ka jing jia ka ba kadai haloru lum ka jing pen kelado Matthias kat nyau dekat ka ba ningkong hadu ka ba pra ka Bible ka andala hendru sngiru Jisu ula shimlem yau Petros bad yau Jacob bad yau Yohanes uparajong bad ula lech lam yaki kerpang sya ulum bajrong bad lapen kaladuri hakmat jongki ka kmat jong te kala tengshan kum kasni bat ki janjong kilalong le kum ka jingshai hakmiru Moses badu Ilyas kilapau ki kidai keren bat Petros te ulai thu baru ong hau Jisu ko terai ka bahai ngi bandanang ne lada memon ngan thau hang ne lai tli ki yeng trap ka wayame ka wairu yau Moses bat ka wairu yau Elias habau dan keren hakmi ulo bateng sang laka yaki hakmi ru kaktien na utau lo ka loong une ulong ukun jonga uba hau bangas ngau ba pin sngau ya haba ki senrante kilayo sngau kile dem ngon bat kile shepting shibon Jisu te haba ula wan hajan ulak ta eki bat ula to yang wat shepting ru te haba kila kmet ya laki kmat kim yo iya no nuru
Henry tang yo Jisu hi. Sa shisien u blai ula penbena. Dala dehi hakmat ki senran. Une ulong u khun jonga. Uba iet ha uba nga sngau ba. Banang tau ong pin sngau yo. Ki senran ki day ban sya skor bat pendam ret yala de haka ktien jong u Jisu. Namaru day u khun jong u blai ba. La arsen u blai ula pla haka ni karukam. Une ulong u khun jonga uba iet. Hau bang sngau ba. Tong ina perkat bahaya kata. Namar la da u blai u haban keren arsen ya ka ju ka kubor. Te haduk kat nukan. Kalong ka badan kam yang iban pedang ya kata ka kubor. Bad ban ya sam ya ka. Syaki waipat. U Petros kumusaki bayaina. Ula keren syapang ka ni ka jingjia. Ha ka siti jong u. Ar Petros kalnong ka ban ningkong ka dekat ka bakan rew. Namar ngim sim labut no eki puris kam kai. Bala thau nang sianti. Manba ngila pentip hapi. Ya ka bor. Bad ya ka jingwan jong utrai jong yu Jesus Christ. Henry ngila yok long kinong yo i. Ya kata ka jinglong burom jong u. Namar ula pediang na u blai bau kupa. Ya ka jinglong burom. Bad ya ka jing pendon burom. Manbala wan kat kani ka ketien ha u. Na kata ka burom bakrau bateng syanya. Une ulong ukun jonga uba e. Hau bang sngau ba e. Te ya kani ka ketien ngilayok sngau mangi. Ba kada wan na beneng. Man bang ya don lambat u. Hau tau lum bakentang. Uyonis ru. Ubala don lang ha kani ka jinjiau ong. Utau ketien te ula kenjadok. Bad ula syongsa ha pedang jongi. Bat nilayok kami syanya ke buram jong u. Ke buram ke badakat ke jong u bala kamar way na ukpa. U bala dap da ke jinga yai. Bat ke jing shisha. Yohanes ningkong ke dekat ke bakat sao. Hatu pila jupar kat ke buram ke bakumnu Jisu dan. U Yohanes bat ki way ki apostol barok kilayo i hau Jisu. Ya ke buram ke badakat ke jong u bala kamar way na ukpa. Bat ka jingpla ka balai jong ublai. Kadai syapang ka juhi ka kubor. Henry haki waipat ki kenting. Ha katayo bakadu jong ka jingsakri ukres. Ladon ki Greek. Ki balawan ban yamani blai sya ka tempel Jerusalem. Habaki yo iyo Philip. Kilai kerpat yo. Ko kenrat. Ngiakwa ban yo iyo Jisu. U Philip u yathu au Andrew. Badu Andrew badu Philip ki yathu au Jisu. Kan mau. Haka ni ka por u Jisu u yang haka serngyo jong ka dingpna. Henry habau yo sngau baki Greek ki kwa ban yo iyo. Kalapan kendek mensim shibon yo. Kum tau nong penem u eno ya ka pelau jong ki jiu. Bad u rum sya ka pelau jong ki gentle. Ban ya syam ya kita ki Greek. Batkan bau dang keren hakini ki breu syapang ka jing yap jong u. Kaladan ka jing sngau syirkai ya ka dingpna. Bat ka jing sngau kiamen sem hapo jong u. Kabala pelong yu u ban ong da ka jing sngau lawat. Menta ka mensem jonga kala ki kuslai. Te ka engan ong. Ko pa to pelat yang na ka ne kapor. Henry na ka benta ka ne ngalawan kanang ha ka ne kapor. Ko pa pendon buram ialah ka kertang. Hendak kumta kalawan ka ketena benang. Ngala pendon buram te. Bat ngan pendon buram ya kapat. Yohanes kelnong ke bakat ar. Dekat ke ba arpunya wado arpu pra. Bun kita ki pajba ki badon hajan. Kim sngau thu ya kani ka keten. Henry kita ki Greek ki sngau thu. Bat kila sngau hun. Ya ka keten jong ublay layo sngau ningkong. Ha ka jing pen baptis yo Jisu. Ha ka basedang. Jong ka jing syakri jong u. Bat sa sisien ha ka jing pen kelador yo u. Halor ulum bakentang. Menta ha ka bakut jong ka jing syakri jong u. Layo sngau biang ya ka ketien jong ublay. Ha ka sien ka balai. Ublay sa sisien ula syan ya ka syap jong u. Ha ka ta ka kam jong u kun jong u. U Jisu ang
Om na kabenta jonga lajia kani ka ktien Henry na kabenta jong pi kani ka jingpla ka balairu kalon ka sakhi bakrao ya ka jinglong Messiah jong Jesu kalon ka dak na ukpa bau Jesu ulong ukun jong ublai laya thuru hangi bangila ban job ya ka perthai tang da ka batip ya ka ni ka jingsi shahi ningkong yu ana san wei utau ba job no thiau ya kata ka perthai tang utakan ubang ngak bau Jesu ulong ukun ublai hatu pila job ya ka perthai katkum ka Bible ban job ya ka perthai kamut ban job ya ka jingkwa brai jong ka dot ka jingkwa brai jong ki kmat bat ya ka jing sarong thala jong ka jingem hatu pila job ya kita lada pingat na du ka donut baro bau Jesu ulong kun jong blai kini ki jinglong jong ka perthai kinom don borshu halor jong pi Henry pikeli kamut ayu ban ngat ban subo haki kten ki basuk ban ngat kamut ban shim ya ka kten ublai kumba kalong ka pop ban pen kala parshi ya ka kten babet bat ba shai jong ublai tang ban pen ya habat ka jingat shimat la jong ladang ngimla ban ngat ya ka kten ba shai jong ublai ngidai ban pen dam ret ya lade hadu bandala ha kitu ki ba pedang yu Jesu ku mukhon ublai ka Bible ka ongkumne Yohanes si wei ka dekat ka bakadar Henry kat ki bala pedang yu ha kitu ula ai bor ban longgi khun ublai kata ha kita ki bangat ha ka kerten jong ha ki bangat kani kalong ka khubor babaha hakmi phi ka bakumnu ka jingi tu blai ula ai hangi bala khot ingi ki khun ublai bat kum tangi long tiladang ilong ki khun ublai ngila lat lut na ka pop ladang ilong ki khun ublai ngila lat na ka jingyap sha ka jingem ningkong yone san ka dekat ka bashpau hadu khat ar utau bangat hau khun ublai udon kata ka jing phla haladihi utau bomngat yu blai upelong yu ubalam la na ba sham langat ha kata ka jing phla ya ka ba blai la phla shapang utau khun jong u te ka ne ka long kata ka jing phla ba blai ula ai hangi ya ka jing em bom chukut bat ka ne ka jing em ka long hau khun jong u utau badan utau khun udan kata ka jing em teu tau bom dan khun ublai dan kata ka jing em kala dan hau khun ulong utau nong pelong ka jing pen em bom chukut kane ka jing em ka dai ka jing em ka badap da ka jing e ka jing suk bat ka jing kman kalong ka jing em ka ba khoi ka ba hok bat ka ba bahada kane ka jing em kam dan hau preu ngilom la ban thie deka Henry ngila ban yo ai tang lang ba u Jesu ladang ngat hau kumun nong pen em jong ishina u Jesu ong ha ka breu harut kapung lada phala ithu e ka jing ai jong ublai but u ai ulong uta ubala ong apa to ai hanga bandi phahi phandala pana ukan ute undala ai apa ya ka ka ba em Yohanes sau shipau ka jingkali jonga ya phi menta kalong hatu phi thu yo Jesu hatu phi thu yo kum khun jong ublai hatu phi thu yo lada phi thu yo hatu phin pan u ye ka jing im bom chukut hatu phin khot sngo bhai u ban wan ka do no chong phi hatu phin IT la ka jing em hau khun ublai da ka ba e ya u Jesu khot sngo bhai phi to wan hanga phi baro ki ba that bat ki ba khya ka jingket tengan pen jam ya phi Matthias khatwai ka da khot ka ba arpu pra khalam jing pen slam shu phila ban wan ha u menta hi wan kumba philong ki ba pop bat ki ba khlam jing ya rap u Jesu un ma pe phi bat un ai ya phi ka bor banum le pop shu bat ban im ka jing im ka ba ha ka ba why not
ngakun tu jura phi ko kinong snga ba ik om tang ban ngat hau jisu da ka dot no jong phi henrai ban plaro ya u da ka shintur jong phi baulong u kres u khun jong u blai ba em so bahabu jing kan mau kane ka lanong kampat dai ka bakut jong ka jing thu khana kidang don saki waipat ki lanong ki badon kam ki ban ai jing shai shu shu shapang u khun jong blai kalon ka jing duai jonga bau blai un ai jing shai ya phi but un ai ya phi ka jing su thu haba phi pule ya ka ne ka subject pa ko dor u blai kur khu e ya phi tat hadu ni sempat barwat kala ban pet ya kalonong ka bobot phin satep balai u jisu ulong u khon bakar pang jong u blai khu blai shibun